UMDC Kashiliang mentang uba dae miliam ula kerpat yaki bor sorkar badai kemi ban penlong ke jinglet jurip ke bekerki bat ban penkeloi yaki lat jingrap syaki babun teliki shnong bat kilong ying hapo West Giant Hills ki bala syak ta ajur na ke jing syak lun shop na ke jing hap pria ke bejur ke bala jaha ke khatsau tarik yayong. Kini ki shnong ki bala syak penjulor bat syak ta ajur hakete ke jingja ki kentup ya ke shnong latumpu A, latumpu B, Musiau, Umsalang, Lumuriap, Bhan, Bat Hatsning. Ha kini ke jingja ki babun ki ying ki sem ki la syak penjulorno, ha ke babun ki long ying ki la mat jing e ha ke baide bat ki jaka syong jaka sa, bat halor ke jing du no e ki jing don jing em ki bakong san. Ha ka Shiti Shaw Deputy Commissioner Ubadeiru Chairman ka District Disaster Management Committee Uba Liam ula banjur halor ka jingdon kam kerki halor ka ni ka jinglong jingman bat kerpat ru na ka benta kilat jingarap pisa ban kershan na ka benta ban maramot yak ying kisam bat ki jingdu jingsan. Nalor kata ula kerpat ru ban penlong yak jinglet jurip syakite ki shnong ki basyak ta khnang ban ui dalade yak jingjulor bat ban shim yak sinjam halor kilat a jingarap. Kani ki jing hap pria ka bajur ka lawan ra ka jing e ka bakraw hap deng ki nong shong shnong ha ka constituency ka jonga bat ka badon kam kerki ban shim ki sinjam ban weng ya kani ka jing e ong uba liam ha ka jing penpau ka jong u. Nga kan tujur ya ki bor sorkar badai khmi bakin penkeloi ya ki lat jingaram khnang ba ki to ki basyak ta kin yo ya ka jing kershan ha ka por ka babyang. Ya kini ke jing kerpat lapha ru sya Block Development Officer BDO ka Lasken CNRD Block ka bapen scam ya ke jing don kam ya ke jing trilang na ke bentaban weng ya ke jing e namar ke jing sya penjulor.